Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kashnong Huroi kebadan haki benta Khaput India Bangladesh ha East Janta Hills District kala shakta nakajing shlei nakajing wan ther jur uslap hakini ki khandiat sngi wahe shnong kashnong Huroi uba golden marbanyang ulaong bagani kajing shlei kala jah ka khat san tarik jeliu bat buntli ki yeng kila shatap ha ka ulayat hu bayaki brio lapen kanria shaki jaka balat kajing mensaw nakajing shlei Uni unong yalam shnong ulaong bagajing shlei kala jah nakadaw kajing bomdan kajing yada yaki wa doj bat ulakan tu ya ka sorkar bat nom ikmat kathan ban shna ya ka kenro ban yada nakajing shlei haki benta basharum kashnong ulapan kan mauru baladap idor khas shaka sorkar haki ni gisnem baladap ban shimkhya ban shna kenro ban yada nakajing shlei hakani kashnong te nga nakaliang jonga u rang ba shnong Huroi nga hagabedai bat ka jingjia shlei menin kasngi katsan tarik jon arajar pulsam nga penken mau biang ya ka jingtha ka bangila ai na du u no slem u bala dep aku nyau tarik april arajar pulan te nga penken mau biang ban kerpat ya DC Badan Buram Deputy Commissioner jong ka East Janta Hills District bain simkhia ya kena ka benta ban penulong ya kena ka jingdawa ka jongi kena ka jaka ka ba slei nang baki breu jongi ki badon na katay ka jaka jong ka jing slei kin light na kanu ka jing mansaw na ka jing dia bas ngausi na marngimla ban tip adu kanu ka bor jong ka maryang kala ban ta ya katay ka jaka telada ngimdon ka jing yada ya katay ka jaka kumbangila ai jing tho men chem snem bangi dawa ya ka kenro ban kenro ya katay ka jaka khnang ban light na ka jing slei bat ke jing sak ta jong ki ying ki sem ki breu ki badon ka snong Huroi ki ba bunsin ki ma ya ki jing ka por ba jor slam bunsin ki mi na ki ying ki jong ki ban lech sa se ki ying breu bat kumju ya ki jing ri ki jing duk ki jong ki bunsin ka kala ki na ya ki bat ki don ki jing du nam ka ba kraw ka ba yadai bat kana ka jing slei na ka por sa ka por tanamal kata nga penken ma ban nga dawa na DC Badan Buram jongi bain simkhia ya kana ka benta bat kumju ya i MLA Badan Buram jongi ibasat yarap yingi na ka por sa ka por aga penyo ya ki jing yarap kamtam aga kum kana ka benta ka ba nakaliang jungi kesenang ni don ke jing setting namar kena ke jing slei kha jong ka hakate ke jaka badon ki ying breu apo kesenang ke jungi le se lada kam don ke jing yada kanwan ra ya ke jing ma ke bakram dikinong song senang ki jungi ki badon hakate ke jaka namar kata ngada kerpat ya MLA Badan Buram jongi bain sngoba ban simkhia ban ya kren ni kena kebenta khnang bakan long kabayat baik dan ka ba kham state ban pentrei ya kena ke kenro ke mengidawan untuk museum snem nama nakaliang jongi ka sinong ni khmi lenti ba nakaliang ka sorkaru kan pek lem bat nakitnat badai pek ya kena ke jing slei ki simkhia ban penulang ya kena kejing dawa ke jongi namar hakabayadai bat kesenong ka thau ke jongi ngi don ke jingkermen bada ke jing ya trailang nadu DC Badan Buram jongi MLA bat ke sorka ka ba yai sneu bat yai snam ya ke jing dawa jongi kinong song snong na ka wei ka po se ka wei ka po ban nga khmi lan tiru hakabiadai bat kena ke jing slei ka sorka kan pek lem yengi khnang bengin light ni gabun ki jing ma nakaliang kinong song sinong ki jongi khamtam ya ki basa hakate ke jaka badon ki jing slei te ngai ya ke jing yaro ya ka sorka ba bunsin habangi pan ya ke jing yaram bunsin ka ai bat ka penyo hangi Kenamar kasyak skor ya kejing dawa jongi kum kesenang kata
dengan kami lentiru bayagane ke benta kamtam ke badon haga jingma kan lek kloy bat kan simkia kenang ban pun ulong ni kena ke jing dawa ke jongi kenang bangin lai na ke jingma bat ke jing ting ke bayadai kamtam ke polio ke bajur uslap namar haga ni ke jaka kha ke don ke jing silai namar kata kerpan jun jur ya kesorka badan buram kebayai sengau badai sengap dia kejing ut kejing nam jongi ke senang bukan peniak kloy ya kena kejing yarang kumba kala simkia ya kejing donkam kejing ya pok senang ya ke umbang ke sop sentan bat ya ka surok ke bakidang pensena mentah bat kamtam ngebu kejing kerpan ru ya ke sorka bahkan lek kloy ke bayadai bat ka ding elektrik ke light ke bangidon kam mentah akma te tangkine ke jing kerpan bat ke jing dawa ke jonga sajisin kerpan bakin lek kloy ke ke kenrok ke bangila dawa kenang bangin dukyo ban pensnai ka bagi breu ke basa hakan ke senang ke jongi kin light ne ke jing mensa tang kine ke jing kerpat ke jonga kublai